ki spangut ki kun samla ka balang Catholic kilawan bani shimbenta ha ka basdang jong ka annual youth convention ka bakat nyau ne ka jingya kendu lang ka ba shiesien shiesnam jong ka seng samla Catholic parish nongpo ka balas dang menta ka sengi ka khat santarik no pra han nongpo parish Ribhoi district ka jing penlong ya katai ka jingya kendu lang ka long banwan ra ya ka jingshit raham ha ka jinget ha ki para samla bat kham tam e na ka benta banwan ra ya ka bha ka miat ha ka yeng ka sem ha shnong ha thau bat hapo ka imlang ka sa lang na mar ka lawei jong ka imlang ka sa lang ka long ha ki kun samla ha ka te ka convention ki samla ka balang Catholic kila don da ki spa ngut ki samla na ki lightly ki sub district ki bahap hapo ka nongpo parish ki balawan bani shimbenta ha ka te ka sngipli ya ka annual youth convention lawan ban pli pat ba da uma Vincent Pala MP ka Lok Sabha kumukongsan ha ka jingdon lang uba Balaji Rani MDC nongpo ufada Peters Imli parish priest nongpo parish Ushanding Ronghang President ka Seng Samla Catholic Parish nongpo lembat kiwe ki father ki sister bat ki kun samla na ki te ki lightly ki sub district baper ki bahapo ka nongpo parish kwa ban sakri yalane sakri gayi kasam kidon ba sakri ya kaslam katau kidon ba sakri ya kabalang ku ba sakri pada unda takkan tentang ni betul baban sakri mun kacisni asni istayo atayo cisnam asnan dan ban yai sakri barabari ka syokya nama balik baban sakri kamyang dari long kibru ba yai sakri tempur kan habi ko kisam lagi badan ane mentah diwan akan ke convention lalu hatsan kamriu kamriu pisngap piok snow piok kecintip ada yang kapal di balik ban yaiwan nak kapor bandang yayo snow yang menurutkan ya kecintip jombi nak kapor